Ka kynhun ki samla ba kynthup 24 ngut kiba la mih na Shillong ha ka 17 tarik u Rymphang ban shim bynta ha ka lympung ïamir jingmut bad ki samla na kiwei pat ki ri ka pyrthei ha nongbah Jakarta, Indonesia. Ïa kine ki 24 ngut ki samla la jied na ki 12 tylli ki district ka Meghalaya ban mihkhmat bad ban shim bynta ha kane ka lympung ki samla kiba la wan na bun tylli ki ri ka pyrthei. La sdang ïa kane ka lympung ha ka 16 tarik bad kan kut ha ka 22 tarik u Rymphang. Ïa kane ka lympung ïamir jingmut ki samla la pynmih pyrthei ha u snem 2015 ban ailad ïa ki samla na kylleng ki ri ka pyrthei ban ïakynduh lang, ban ïamir jingmut para ma ki bad ban pynithuh ithaw ïa ki dustur ki riti ba kawei pa kawei ka ri ka don bad ban ñiewkor ban ïasam lem sha kiwei pat ki samla. Ka kynhun na Meghalaya ruh ka la pynkhreh ban pynpaw pyrthei ïa la ki sap ki phong, ki dustur ki riti, ka shad ka kmen bad ka rwai ka siaw. Kane ka jingïakynduh kan plie ruh ïa ka phang ban ïalong paralok bad ki samla na kiwei ki ri ban tei ha ki kam ki jam jong ki hadien habud. Lyngba kane ka lympung la khmih lynti ba ki samla ka Meghalaya kin ïoh shibun ka jingmyntoi ban pyntbit ïa lade, ban ïohi jngai, ban long ki nongïalam kiba skhem jingmut bad ban lah ban trei lang kum kawei ka kynhun. Kane ka lympung kan plie bad pynïar ruh ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki. Ynda ki la wan phai kin sam bynta lem ïa ka jingtip sha kiwei pat ki samla. Kane ka dei ka sien kaba saw ba ka sorkar jylla ka la phah ïa ki samla shabar ka ri ban ïashim bynta ha kum kine ki lympung ïamir jingmut. Na ki 600 ngut ki samla kiba la tyrwa ban shim bynta ha kane ka lympung, kiba la shah jied ki long tang 25 ngut na ki 12 tylli ki district ka jylla. Shuwa ban leit sha kane ka lympung la pynlong ka jingai jinghikai ba ar sngi ha ka 14 bad 15 tarik u Rymphang. Ha ka 17 tarik ki la her sha Jakarta lyngba ka nongbah Singapore. Ïa kane ka kynhun la ïalam da saw ngut ki ophisar na Directorate of Sports and Youth Affairs. Ha ka 19 tarik ki la shim bynta ha ki cultural program ba la pynlong ha Saint John Bosco Parish. Reverend Father Paulus Rarasta, SDB Parish Priest, u la pdiang burom ïa ki bad u la pynithuh ïa ki samla na nongbah Jakarta. La ïalam ruh ïa ki ban leit jngoh ïa ki jaka ba don nam jong ka ri Indonesia, ïa ki skul bah bad ki skul hikai trei. Ha ka 20 tarik u Rymphang kine ki samla kin leit jngoh ïa ka Bali, ka rud duriaw ba pawnam bad ba ithiang, bad kin shim bynta ha kiba bun ki program ba la pynkhreh na ka bynta jong ki. Kin sa pyni pyrthei ruh ïa la ki sap ki phong ba la pynbit pynbiang da ka Directorate of Sports and Youth Affairs ban pynang bneng ïa ki samla na kiwei pat ki ri. Khlem pep kane ka jingleit ki samla ka Meghalaya shabar ka ri kan ai ha ki ïa ka jingtip bad ka jingshemphang ki ban sah kynmaw shirta jingim.